Kadorbar pelun jong senjuk ki kintai Catholic Shillong Archdiocese ka khot yawer ya baro ki para banget jong ka balang Catholic bat kum juru ya ki para banget ki bana ki wei pat ki balang bakin yawan ban pensyet pensngan lang sa kadorbar pelun jong ka senjuk ki kintai Catholic Shillong Archdiocese ka ba shi sin chisnem ka banlong nadu ka lai tarik bat sau tarik jong banai nopra ahja arpoar ka banlong hapo balang nong po parish. Mala kalian ginong penya ya gani kesni lapen benaru katu kan ni teli gijing pen bena haga bede bat kurukom penya penyang ki kali ki bawan syakate ka lempung to kublai shibun ni nagaliang jongka volunteer committee ngade chairman ba kas sengkli mat idon lang hangni ba Alfred Malay bedi secretary jongka volunteer committee mat idon lang hangni ki para member jongi nagaliang jongka volunteer committee ngi sombhawan pentip Syabaro ki parabangi jong ka balang Catholic ki banuan simbanta ha ka lempung jong ki senjuk ki senglong kemi jong ka Shillong Archdiocese ka banlong ha ka lai bat sautari ha parish ha ka zone 6 ha parish nongpo kalong kumni ha wide bat ki volunteer ka jaka ka banangkong St Paul Higher Secondary School ka parking na ka banta ki invitees ki fathers, sisters, but ki delegate. Kajaka kabaan, St. Paul Upper Primary School, ka parking na kabanta ki bawan ha kasingi utray. Kajaka kabalay, ka parking na kabanta ki boss, but ki nongwan ha ka Southrig u December arajar ar kan longbay ha GS Road ha Service Road nongpo. Ki banwan ban penhiar ki nongwan mas ha police point bat kin phai biang banyang ha ka service road kalanti ka bahyar na moro shanongpo kalong no entry ha ka Southrig December arajar ar nadu ka por private jemsdam hadu san baje janmen baro ki parabangi jong ka balang Catholic ki bawan na nongkhra nonglondo kinyang sha kalanti ka balek bet sha umbuda ban andala dam kajaka kinyai be shamadan umbuda kino kiba na nongkra nonglondo ki bawandon kam shanongpo aka Southrig December arajar ar kin soba banyai lengba ka shnong kalenti phamlampong paham sutri sha GS Road bat kin le phai biang da ka ju kalenti khnang ba kanum don kono ka jing yawit ha ka te ka singi na ka banta ka ne ka jing seng jong kilumpung jong ka Shillong Archdiocese ka bansalong hang ni hapo parish no po jongi ngedap da ka jing so komen ha ne ko por ban yo ban pentip lang syabaro ki para bangai jong ka balang Catholic jong ka Shillong Archdiocese da ka ne ka sinjuk ki kintai Catholic jong ka zone 6 ka khot snubha ya baro ki kintai ki banadu khat prasnem karta shaneng bakin wan bania sim bentalang ha kane ka dorbar pelun ka ban sapenlong da ka sinjuk ki kintai Catholic jong ka Shillong Archdiocese kane kan long ha ka lai bat ka Southrig kumta la khat la wer lang ki para bangai baro ba pinwan bania sim benta da ka jingshirham bada ka jing e yo blay sha ka ne ka dorbar ka banlong ru kum kalenti jong ka jing e ka jing e tali jong ki kintai Catholic hapo jong ka Shillong Archdiocese ha ka be dei bat ikane ngi kwa ban pen shai pai ba ha ka be dei bat ki rukom pen yen ya ki kali ka rukom ban penmi ya ki kali te ya kane ngila pen bet kerpang lengba ka wei ko committee ka bangila form hapo ka parish nong po kane ka volunteer committee te ka volunteer committee na kerpat ya chairman bat secretary badan lang hande menta pen pensai lang kumno ba ki para bangai ki bawan sha kane ka dorbar pelun kinyo ban rungsuk bat ban mi suk na kane ka jaka ban light na kino ki jing lembut ki jing kunrum ram ki bala ban mi ha ka jing khap nya kali ka senjuk ki kintai Catholic jong ka zone 6 ka khot ka wer snow bhalang ya baro ki pai riunget lada ki dei na ka no ka kanhun riunget ngi khot snow bhalang ki ru bakin wan bania sim bentalang
bangin ya penisong siat lang na kabanta kan ka dorbar jong ki kintai Catholic bat ba na kabanta ka burom ka jong blay ubang isakri bat ubang i kum ki kon Krista